ngingim kren sepang ka emotions ngingi day upad ba ubawat ya ka jingtip ngikwa pan tip ka ay ka daw ba pipen kiyo ya ka bay petrol ba diesel kumni kila da pidai kita kinong yalam kibala da dep jet lupa hidaw upad ba pihap em ban yathu balay lada mga kay malirong ngamtip balay tupad ba alilay yung sungso siya no kalong kumtakin namarba kam don ka communication kadon ka complete failure of communication hangni ini honorable deputy CM ikran dakum to kini ikran dakum to ngai kum mamdon kata ka middle part kano ka sarkar ka bam ay kata ka middle part yaw nong sunong jong ka jilla kan poi ha ka bae bad ngim kwa ya ka Shillong bakan lik pai biang safety snem ki bamanswa ki baka bon baka hartal gilong part of life kibabon ki konsam la jungi gila he kila san menta kila sedang gi lagi jong ki businesses kila seng gi lagi jong ki enterprises lada pishu wan biang hakum kani kamut ngatrai kanyalam biang ya ka state ar decade sedit ar hosnem sedit ngim dei pan kwa kata nga appeal ye kita ki bakhot ya kani ka protest ru wat num long violent pimla ba pin long violent pimla ba pin misuse ya kata ka confidence pat ba ulah pen iha kani ka protest ka bakilakot piru pidon kam banda perkhat bha banda kelakya keladem ya kani kam namar ladakan ni ka protest ka yaj yang salah syai ka yaj yang salah sisngi ka yaj yang sakit sngi kiti yaw gubernwan mano banyap utau du uju uduk usuk uba pipi ang klem dan basngap te kalong kum ka circle ke pan penkut ya ka circle pihak sedang nak ka circle tengangen babarok ngin kenmau ya kini barok ngasi met hi ha ka jigelang ka bangi yo mentan ban yang kendo informally ya ki nong penya jong kini sarkar ngalap dep express pat ngalan dep ong yikiru tu de ya perkhat lem ban kala don ru kata kacing perkhat nak kaliang ka sarkar bakan le ring ngim day part of sarkar tingim tip kin le kumno ni sudon tang ban su appeal bat ban su kren